Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingim ba kohnguh. Jingim ba kohnguh ka long kaba seisoh, bad ka jingim ba tam sneng ka long ka jingjot ha ka jingim jong ki briew. Bad ngi ïohsngew shaphang u Jonah. U Jonah ha kaba sdang u la tam sneng ïa U Blei. Bad ban laitluid na baroh kita ki jinglong jong u, u hap ban sah hapoh ka poh jong ka dohkha lai sngi. Bad haba u la tam sneng, la bret noh ïa u na ka lieng sha ka duriaw. Man la ki jingtam sneng ka pynlong ïa ngi ban mih habar ka jingïeit U Blei. Man ki jingleh tam sneng ka pynlong ïa ngi ba ki briew ki sdang ban kyntait ïa ngi. Bad haba ngi peit ha ka jingim jong ngi, kata sien ba ngi tam sneng ne ngi ïaid ïa ka lynti la jong, ngi poi bun sien ha ka jingeh ba bun jait. Bad une u Jonah, balei u la long uba tam sneng? Namar u don hapoh jong u bun ki jingtud, don bun ki jingwit. U don hapoh jong u ruh ïa ka pop. U la long u briew ba wad ïa ka jingsngewbha la jong. Bad um treh ban leh ïa kaba um sngewtynnat ban leh ha ka jingim. Ha ngi ruh ngi don kane ka jingïaleh hapoh jong ngi. Bad ban laitluid na kane ka jingïaleh hapoh jong ngi, ngi hap ban sah hapoh ka poh jong ka dohkha lai sngi. Bad mynta haba ngi puson halor kane ka pang, ngi lah ban sngewthuh U Jisu u wan rung ha ka lieng, ïa u Jonah pat la bret noh na ka lieng. Haba u Jonah u la sah ha ka lieng, ka don ka jingtud ïa ki briew, ka don ka jingwit ïa ki briew, ka don ka jingma ïa ki briew. Bad ki briew ki la laitluid haba la bret noh ïa u shabar ka lieng. Hynrei haba ki apostol ki la shem jingeh ha ka duriaw, haba don ka lher, haba don ka dew, haba don ka jingma ïa ki, haba ki khot ïa U Jisu hapoh ka lieng, haba ki kyrsiew ïa U Jisu hapoh ka lieng, ki la laitluid na ka jingma jong ka mariang, bad ki la sngewshngaiñ, ki la lait im. Ko hynmen ko para, bun sien ha ka jingim jong ngi, haba ngi ïaid bad ka jinglong ba sniew jong ngi, haba ngim treh ban kylla kaba mut, lada ngi ïaid wir jngai na ka jingïeit U Khrist, ngin sa ngop kawei hadien kawei pat ka jingeh. Bad ngi pynjynjar ruh artat ïa kiwei pat ki briew ha ki ïing ki sem jong ngi. Lada phi long u khun ba tam sneng, ba leh kat ka mon la jong, ba im ha ka jingsngewbha, ba wad ïa ka rympong jong ka pyrthei, phin pynjynjar ïa ki ïing ki sem jong phi baroh. Tad haduh ba bret noh ïa phi nabar ka ïing, nabar kata ka jinglong kaba sniew jong phi, bad la shangwuid da ka dohkha. Mynta ka dohkha kaba mut kaei? Dohkha hangne ngi sngewthuh kumba nga la batai shisien, ichthys. Ichthys kaba mut Isus Kristus, Theo, bad Ius, bad Soter. Na kane ka ktien ka wan ichthys ha ka ktien Greek. Ichthys kaba mut dohkha. Bad ichthys kaba mut U Jisu. Na kata ka daw Isus Kristus, Theos, Ius, bad Soter. Jisu Khrist, u Khun jong U Blei, u Nongpynim. Bad haba u Jonah u la mih noh, ne shah bret noh ïa u na ka lieng, la nguid da ka dohkha ïa u. U la sah lai sngi. Kaba mut ïa baroh ka jinglong jong U Blei u la bit ïa u. Kata ka lai sngi ka pynlong ïa u ban kylla kaba mut. Haba ngi don bun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, Haba ngi don ki pop hapoh ka jingim jong ngi, haba ngi don ka jinglong ban tam sneng ïa U Blei, ngi dei ban shah ïa U Jisu ban nguid ïa ngi. Ïa ka dohkha ban nguid ïa ngi. Dohkha heh. Dohkha heh la nguid ïa u bad katba u la sah hapoh ka kpoh jong ka dohkha, u la ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai. U la ïoh ïa ka jinglong kaba thymmai. U la ïoh ïa ka jingïeit kaba thymmai. U la ïoh ïa ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang kaba thymmai. Bad ka ichthys ka la pynkylla ïa ka jingim jong u. Ha kane ka aïom Lent ngi donkam ban wad ïa kane ka dohkha ha ka jingim jong ngi. Ka aïom Lent ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban poi sha kpoh jong ka dohkha. Bad khnang ba kata ka jingsah lai sngi ha kpoh jong ka dohkha kan pynkylla ïa ngi. Hangne ym dei tang ka lai sngi, hynrei kane ka long ka aïom Lent kaba kynthup 46 sngi minus ïa ka sngi U Trai. Hynriew tylli ki sngi U Trai. Kane ka mut haba ngi sdang ban puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Jisu, haba ngi im ïa kata ka jingshah shitom U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi pdiang ïa ka jingïeit U Blei hapoh ka jingim jong ngi, haba ngi ïoh pdiang ïa ka jingisynei ka jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, ka long ka jingsait khuid ïa ka jingim jong ngi, ka jingpynkylla ïa ka jingim jong ngi. Bad ynda U Jisu ka dohkha ka pyrih ïa ngi, ngin kylla long uwei pat u briew, ngin kylla long kawei pat ki briew ba kloi ban kohnguh. Shisien ka dohkha ka pyrih ïa ngi ha ka ryngkew jong ka shnong ki thaw jong ngi, ne ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ngin pynkylla ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ngin ïoh pdiang ïa ka jingpynsleh kaba thymmai ha ka jingim jong ngi. Mynta ngi im khlem kane ka jingpynsleh jong U Jisu, namar ngim pat shah ïa U Jisu ban nguid ïa ngi. Bad ngi hap ban sah ha kpoh jong U Jisu ba long ka dohkha, ba long ka ichthys, khnang ba ngin dup sngewthuh kaei kaba ngi donkam ban leh ha ka jingim jong ngi. Man ki khyllipmat, khamtam eh ha kane ka aïom Lent, ngi dei ban shah ïa U Jisu ban nguid ïa ngi. Ngi dei ban shah ïa U Jisu ban pdiang ïa ngi. Ngi dei ban shah ïa U Jisu ban sah hapoh ka kpoh jong u, khnang ba un pyrih ïa ngi kat shaba u donkam ïa ngi. Bad haba ngi mih na kpoh jong u, ba ka dohkha, ba ichthys, ngin long ki briew ba ïarap ïa kiwei. Ngin long ki briew ba ïarap ïa kiwei ban kylla kaba mut. Lehse hapoh ki ïing ki sem jong ngi, baroh ki mei ki pa, ki khun ki kti, ki men ki para baroh, phi dei ban shah ïa U Jisu ban nguid ïa phi. Namar ba phim shah ïa U Jisu ban nguid ïa phi, phi dang sahkut ha ka pop, ha ka jingsniew, ha ka jingmlien basniew. Ngin nang kyrshan markylliang, ngin nang duwai ba ichthys kan pdiang ïa ngi ha kpoh jong u, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba thymmai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynsleh ïa ngi, pdiang ïa ngi ha kpoh jong me, kumba me la sah lai sngi lai miet ha ka khyndew. Ngi ruh ngi wan sha me ba lyngba kane ka bor jong ka jingpynim, ngi ruh ngin kylla long ki khun kiba thymmai, kumba me la pynthymmai ïa u Jonah ban kohnguh ïa ka saiñdur jong U Blei. Ngi ruh ngi long kiba tam sneng, ngi ruh ngi long kiba ngop ha ka jingsniew ba bun jait. Dei tang lyngba jong me ngi lah ban long ki khun kiba thymmai ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.